Ki 10 ngut ki leaders kiba ka jaitbynriew Khasi Pnar ka la pynmih. Ngan sdang na kaba 10. Ba 10, dei u Sngap Sing Syiem. U dei u khun jong i Merat Kwan Rani Syiemlieh Kaitkuna. U la long syiem ha ka rta kaba dang samla. Bad dei na ki kam shlur jong i u la ïoh ïa ka nam Raja. Bad la khot ïa u u Sngap Sing Raja. Bad u la ïaleh thma ïa ki shipai phareng. U la thaw ïa ka kut ba skhem ha Nongnah, South West Khasi Hills District. Bad u la shah kem noh da ka jingshet kylla jong ki briew. Ha ka 30 tarik u November la rakhe ïa ka Sngap Syiem Day. Bad la ïoh shuti ha baroh ka South West Khasi Hills District. Number 9, ka Phan Nonglait. Ka dei ka kynthei riewshlur ba ka jaitbynriew Khasi ka la pynmih. Ka Phan Nonglait ka la ïaleh pyrshah ïa ka sorkar phareng ha ki snem 1829 haduh ka snem 1833 ha ki por jong u Tirot Sing Syiem. Kawei na ki kam shlur jong ka Phan Nonglait kaba la pawnam bha dei kaba la bsa kiad ïa ki shipai phareng. Bad hadien ba ki la buaid bha, ka la leit ban knieh ïa ki suloi ba leit bret noh ïa ki sha Pokshait. Nangta ka sa leit khot ïa ki shipai u Syiem Tirot Sing ban leit pynïap suk ïa ki shipai phareng. La ai nam ïa ka Phan Nonglait da kaba pynkylla kyrteng noh ïa ka Lady Hydari Park sha ka Phan Nonglait Park. Number 8, u Sajar Nangli. U dei uwei na ki myntri jong u Syiem Jaintia. U la long u briew uba stad bad uba khlaiñ shibun. U don shibun bah ki nongbud jong u. U Syiem Jaintia u buh shun bad thmu pynïap ïa u. Kumta u la mih noh na Jaintia ryngkat ki nongbud jong u, ryngkat ki khnam ki ryntih. Ka jingïaid lynti jong u ki la poi ha Thadlaskein bad ban sah kynmaw ka jingïaid lynti jong ki, ki la tih ïa ka pung tang da ka tdong ryntih bad u khnam. Ka pung Thadlaskein ka don ha ka shnong Mukhla, kaba hap ha West Jaintia Hills District, kaba don 58 kilometer na Shillong. La khot kyrteng ïa katei ka pung, ka pung Sajar. Number 7, Wycliffe Syiem. U Wycliffe Syiem u dei u syiem khynnah ka hima Nongstoiñ. La kha ïa u ha Nongstoiñ ha ka 15 tarik August 1909. Bad u la dei u Khasi ba nyngkong ban pass kum u engineer na ka College of Engineering and Technology, Baroda. Ha ka por ba u Wycliffe Syiem u dang don hapdeng ka jingpynkhreh ban shna ïa ka constitutional law jong ka Nongstoiñ, ki shipai u Prime Minister Nehru ki la pynap suloi ïa u kñi jong u, u Sip Singh, bad phah soi jubor ïa ka Instrument of Accession ban ïasoh bad ka ri India. Ka sorkar India ka la khang syndon ïa u Wycliffe ban ïuh kjat ha kano kano ka bynta jong ka ri India khlem da ïoh jingbit. Bad u la leit shong leit sah noh ha Bangladesh ha ka shnong Rajai, Marsndah bad ka shnong Umpung. U la khlad noh na kane ka pyrthei ha ka 21 tarik October 1988 ha Rajai, Bangladesh. La ñiew ïa u Wycliffe kum u founder jong ka Hynñiewtrep Nationalism bad u dei u nongïaleh u bym lah ban pyndem ha ki shipai India. Number 6, Soso Tham. La kha ïa u Soso Tham ha u snem 1873 ha Sohra. U la dei u nongthoh poetry ba nyngkong na pdeng Khasi. Kawei ka kot ba pawnam ba kyrteng ka Duitara Ksiar, Ki Sngi Barim u Hynñiewtrep, ka kot Ki Phawar u Aesop. U la trei kum nonghikai skul ha Shillong Government High School, Mawkhar. U la khlad noh na kane ka pyrthei ha ka 18 tarik December 1940. La rakhe ïa ka 18 tarik December kum ka Soso Tham Day bad ka state holiday jong ka Meghalaya. Number 5, Heavingstone Lyngdoh. Ngi lah ban khot ïa u kum u kpa ka jingïaleh Hill State Meghalaya. Bad u la ïoh ka nam ka burom bad ka jingïeit na kiba bun ki bynta jong ka ri Khasi Pnar. Ïa u Heavingstone la kha ha ka 15 tarik March 1929 ha ka shnong Nonglait, West Khasi Hills. Bad u la pass ïa ka PU na Saint Anthony's College, Shillong. U dei u khun jong u Harshon bad ha ka por ba u dang khynnah u la long u nongap masi bad kumjuh ruh kum u nongrep lyngkha. U la trei ruh kum u nonghikai skul. Kham hadien u la rung sha ka kam saiñ pyrthei ban ïaleh ïa ka election. U la long u nongmihkhmat jong ka United Khasi Jaintia Autonomous District Council naduh u snem 1957 haduh u snem 1972. Bad u la dei u member jong ka Assam Legislative Assembly naduh u snem 1962 haduh 68. Bad u member jong ka Meghalaya Legislative Assembly naduh u snem 1972 haduh 2015. Bad u la dei u Member of Parliament ha u snem 1977. Bad u la long ruh u Deputy Chief Minister jong ka sorkar jylla. Kaba kham sngewtynnat ka long ba i Bah Heavingstone Lyngdoh i la ïalam ïa ka jingïakhih Hill State. Bad bun ki samla ki la shah kem bad la shah set patok sha Guwahati. U la bthah ïa ki samla ba shah set patok ba ki dei ban pan ïa ki jingbam kiba yn ym ïoh na Guwahati, kum ki khñiang, ki shalynai, ki jamyrdoh, ki jhur khlaw, ba shait bam sha shnong. Bad u la ïalam ruh ïa ka jingrah lam aïong ha ka jingwan ka Indira Gandhi ha nongbah Shillong. I Bah Heavingstone Lyngdoh i la ïalam ïa ka kynhun ban leit khang ïa ka jingtih uranium ka UCIL ha Domiset. Bad u ïai kren pyrshah ïa ka jingtih uranium kat haduh ba un da khlad noh na sla pyrthei. U la pyrshah ruh ïa ka jingthmu jong ka sorkar ban pynkylla municipal ïa ka shnong Mairang. U la don bynta ban seng ïa palat spah tylli ki skul primary. Bad u la khlad noh na kane ka pyrthei ha ka 26 tarik u September 2015 ha Nongkynrih Hospital Shillong. Number saw, JJM Nicholas Roy. JJM Nicholas Roy ne ka kyrteng pura Joy Mohan Nicholas Roy, u dei u pyrsa ksiew jong u Tirot Sing Syiem. La kha ïa i ha Mawsiarwait, Shella Confederacy, ha ka 12 tarik June 1884. U la long u nongseng ïa ka Balang Blei Meghalaya Assam. Bad ha u snem 1920 u la rung ha ka kam saiñ pyrthei. U la long u MLA na Shillong Constituency Backward Class. Ïa u Bah Joy la khot sien ïa u kum u kpa ka Sixth Schedule. JJM Nicholas Roy u la khlad noh na ka pyrthei ha ka 1 tarik u November 1954. Number lai, Kiang Nangbah. U dei u nongïaleh laitluid ba shlur ba la pynmih da ki Pnar. La kha ïa u Kiang Nangbah ha Ïewmusiang, Jowai, West Jaintia Hills District. U la ïakhih pyrshah ïa ki bor ka sorkar phareng halor ka khajna, kumta la kem bad sdien phasi ïa u ha Jowai ha ka 30 tarik December 1862. Number ar, Tirot Sing Syiem. La kha ïa u Tirot Sing Syiem ha ka shnong Mairang ha ka snem 1802, katkum ki nongthoh history. Hynrei ha ka jingshisha la kha ïa u Tirot Sing ha ka shnong Kynshi. U la long u Syiem ha ka rta kaba dang khynnah bha. Bad ngi lah ban ong ba ka Indian First Revolution against British ka sdang na ka Hima Nongkhlaw, Khasi Hills, ha ka snem 1829. Bad la kem ïa u Tirot Sing Syiem ha 13 tarik January 1833 da ki sipai British, bad la rah noh sha Dhaka, bad u la khlad noh ha 17 tarik u July 1835 ha Dhaka, Bangladesh. Ka shim por haduh 22 snem na ka jingïap u Tirot Sing Syiem haduh ka jingjia ka First Revolution against British in India 1857, kaba ki khot ka Sepoy Mutiny ne ka Indian Mutiny ne ka First Revolution against British in India ne ka First War of Independence. Bad ngi lah ban ong ba ki Khasi hapoh ka jingïalam jong u Tirot Sing Syiem ki dei ki nongïakhih laitluid ba nyngkong eh ha India. Number wei, phi long ki nongïalam ka jaitbynriew. Phi long ka lawei ka ïing ka sem, ka shnong ka thaw, ka hima bad ka jylla. Sarong ïa la ka ktien, sarong ïa la ka riam, sarong ïa la ka akor Khasi. Wat ailad ki dieng pyngkiang kin wan tur shakhmat, kum ki samla thom ïa ki jingeh baroh. Wat ailad ïa ki jingbishni, ka jinglorni, ka jingïatim, ka jingïamai, ka atnud, u thlen, ka taro, ka bih, kin pyntroiñ ïa ka jaitbynriew. Tur shaphrang ha ka jingpule, beh ïa ki kyrdan ba nyngkong, beh ïa ki kyrdan kiba hajrong. Sa shisien kin win ki khlaw, sa shisien kin win ki maw. Phin long ki nongïalam ïa ka jaitbynriew sha kliar lum ka nam, bad ka jingjop jong phi ka jingsarong ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei.